Ka Khasi Hills Autonomous District Council kadon kerhai ke Jaka harut jongkani kapung nalor ka Meghalaya Energy Corporation Limited bat kawai nekini ke Jaka kadai ke badon Hajing King Kalong ka bakinong Sangkai khamtam kinong songsinong kanong ba Shillong ki jusung tanat bha banlet kai let bam khana ni let le song bha namar ke jingkinja bat ke jingyo yakal air pangat naki klau ki betam bat na kapung Kena ke Jaka jong ke council ke bahek kumba Khatpra Point sau akar kadon harut jong kapung umyam bat kadai ke bakir saudong daki lum ke ba ithiang ban pen ki wa du bat ki klau ki betam bat ke balak ru banyo ikan diang ye ki shnong sasilyang nadu ke maudun maulendam bat ki we Kipat ba kibalit ka siya kani ke Jaka kilasung syangan khamtam haba ka Shillong Municipal Board kaladap bansina bat ke daki ken rohe kanang ba unyut bat ke jabo jaban ken empoy siya surok banlet chalentirim. Namar kecing syira berok syikata wat hapedeng kecing itenan ke District Council hakasnyam arajar khatnyo kala syemme karai ban penyang no da kecing teng ha kecing king kalong kaban long shibenta na kecing kentiu yeki kam jungo kai perthai ha kajala bat ha kani kecing tei ka Khasi Hills Autonomous District Council Traditional and Cultural Center kan bu saknam yeki tiar kitar jongki memberim Kitiar bay batai yak riti dustur ke daiti tenrai bat ke jinglong tenrai jong ke jet benriu khasi ki bal aban a shibun ki jingtip yak briu ki bakwa bantip sapang u khasi bat ki pateng jong u kani ke center kan long ru galat pensapriang yak jingtip ki babania sapang ke jet benriu khasi saka perthai kenang ba ka perthai kan tip u ai u khasi bat ka dai ke jet benriu ke bakumno Ka Khasi Hills Autonomous District Council kala sedang ban pentrai ya kenika project nadu ka khatwai tarik ukala lengkot arhajar khatpra bat kala mang hadu nyau klor san phaulak tengka bantai ya ka center jipautali ki kamrasa ka restaurant ka conference hall bat ka surok ka bapra kilometer hajingking kalong lentirim Ka council kala ai ban pentrai ya kanika kam ha ka Rodeka Enterprise ha ka khatwai tarik ukala lengkot araja khatpra ka balakot baro nyau klor san phaulak tengka bat ha ka lai tarik unai tung arajar khat khandai la ai biang ya ka work order ha ka ni ka kanhun ban snapen bha ya ka surok hajingking kalong ha ka jinglut ka balong lai klor tengka Ka council ha ka arphulai tarik unai lur araja khat khandai kal aya ka work order ha ka benta ka baar ha uba e lingdo ban beteng ya ka jingshna ya ka ni ka traditional and cultural center kata bante ya ka swimming pool bat ka children's park ban company tanat shu ya ka ni ka Jaka ban pinberng ya ki nong Sangkai ki bawan kai sha ka ni ka Jaka Kalong kejingdu ke Bakrau ya ka Khasi Traditional and Cultural Center keberan Hajingking Kalong jan kepung umyam. Kabeli ke projek jong ka KHADC kebela daban pelud ke pisah kabela kocak ka khat sau klur tengka. Bad anhap ban ia no kumto klem kanu kalat kelenti pandang labiang ban penbahaya ka. Hak arpunya terik unailar arajar arpusan u executive member beri kimi ekatanat council asset uba penkrau kharjarin. Rengkat bad executive member ke council kelelit banjurip ya kijingtai boper jong kanika center keberan Hajingking Kalong hajan kepung umyam kebela penpau kijing saudiau halor kajing jot bad kajing sat jong kanika project ke council habakran nikilat patai kubor uba penkrau kharjarin ulong bagani kajing wan jurip ya kanika Khasi Traditional and Cultural Center Hajingking Kalong
Kedihadian berkilayuk gejeng ujor na kipat ba na kanika tahan maupun. Halor kanika project kebelatih ke senam arajar kat pra. Ha gejeng mang tengka ke bakat sauklur na kebenta berjena ke restaurant, ki kamera sa abriyo, ki bashi kamera ar kamera, ki beran kumbash hoteli, ke conference hall bat kiwe-kiwe. Ubak karjaren ule tu baik kanika project la sedang ha ke senam arajar kat pra. Ha kebenta ke beningkong bat ha ke senam arajar kat kendai la pentrei se kebenta ke baar. Nrai ha ke senam arajar kendai hi keladon gejeng ujor nang Meghalaya State Pollution Control Board. Balak ban pensangi no ke project bat haduk menta ke council kampak la ban pentrei biang ke project ka ba ke council ka de ban the pisah de ki kelur. Ubak karjaren ule tu uru bah ke baidai bat ke PIL ke bulu ujor da ke Meghalaya State Pollution Control Board. Kedai bat ke an betengku bagi jingtai ki bajan bat ki ki wa. Bat kani kedai namar begini project latur palat syarut wa hadam. Bat gejeng ujor hi kedai lor kani. Kum tak kedai ke project la susah akut no kum ni. Nraya ke senam arajar ar pusau ha bagi yang syari kelarai ban omla ban khang ya ke council ban betengi gejeng tai hang ni. Namar gejeng tai kelawan haswa jong ka jing betha nak yang syari. Ubak karjaren ula kerencai bawa Allah ke yang syari kala ai gejeng bishar ba ke council kala ban pentrai biang ya ke project. Mereka council kan namla asyuk ban peniak cakamat ya kania namarkan bo jeng ya ke council ban sei pisah biang ban penbahai ke project namarkan ketajur ke pelatengka jeng ke council daga bakedau ke council nang ni cakamat kan sebishar bahaswa ban pentrai ke project kenang bakin omong long le na ekai ke pisah ba bakin long jeng mentoy na ke benta ke pelatengka jeng ke council bakadon kan ke project jeng council ke ba late hakni ki snem ke adep kata haus nem arja kapra kabahaga mang tengka kaba kat sau krur hagijing pelut pensap ki babun ki banta kum ka restoran nang ta gidon gidi ki jakasa abri ki bashi kamera ar kum bashi hoteli nang ta gidon gidi ki conference hall ki restoran bat ki wei di ki banta ki bala pelut hagani ka project bat apa ni kum ki dekot ke bathamai jo ki isi ki MDC ki bathamai ki bashimti ya isi po council ila yo ki ju jor ki pa ila don gajing thrang ban wan kmi ya ka project council ni po jingi kalong bat menta kesingi la yo man wan hakane ke jaka ban khmi ta lagi jongi khmat ban ngilap sisa baka e ka bagi pajba ki pansngo ka e ka bagi pajba ki ujor le se kade sisa gumta bat la I sepe le se ro ngi pech ke project nganong phi hagamang tangka ka bakhat sau krul le se re ka jinglong jingman jo ke project ni iba la I sen e sisa but ya ke project hi lasdang na du usnem arjar kat pra haka face ka banengkong bala te ke project balas dang pada kan face ke baar husnam arjak kendai. Andai day husnam arjak kendai nomor bagadon kecing ujor nak Meghalaya State Pollution Control Board dan ke MSPCB. Lahaban pensangnya no ya kan ke project kajungi bat hadu menta kasa kongreng gumni. Nyimpat la ban penongkam kan ke project ke council ke the pisa ke bay tengka daki krur. Barka ka bangilap menta kalong ba ka kam isang sangsot susu kalong ba ki babun ki jingtai ki bala penlut bantai ya ke project pikir nadu ka restoran kani ka restoran ru pi la bamdu da gading la jot rathai kini ki conference hall ki bala jot rathai pikir ini cottage lani ki jaka sa brio ki kenja guest house se kumba shikamra ar kamra ngarong pi ka jingjor ka bala east asia bala se bantai thamai ya ke project long ka e ka ba kan simbiang le se kan kata biang ya ke pelateng ka ya ke pelateng ka jong council tina anak kan jongi kum ki MDC ki batmai it khot jong ka isi ke simti ya ke isi po council da ka mensim ka poso khia bang le jong tip ya ke project jong council hani po jiking kalong ya wan khi lagi jong hikmat ban pet ban bisar bah barka e ka bangilap kalong ba hot mila I ba ka jinglong jaman jong ka project la I sepai re ngidon ka jing thrang ba lese nang ni shakmat hapo jong ka jingalam jong ka isi ka jungi hapo ka jingalam jongi kum ka isi ka bathamai in shim ye ki sinjam ki ba khamha lese ban pentikina ba ki project jong council baro nang ni shakmat kinong ka jingkar khu dam ta pa ba jong ka jalahi bar ko we kinong ka jingkar khu lese ban penmi khajana ye council ru khnang ba council ka jongi kala ban yang halagi jong ki jat ko ba ngaju ong hi kalong ba ka council ka jongi hagi ki suppose nam le se la ki pentri kam hok ye kini ki scheme ye kini ki project ki ba pher jong council ngai scheme ba ka council ka jongi kala ban yang halagi jongi ki jat kam dong kam le krong ngatai le ka ek ba susi kalong ba hagi ki suppose nam tam le se bur ki project ki scheme jong council le se kila shulong sep e kai dei nak ta ka dok council hadu mentang kam patla ban yang halagi jongi ki jat le singi dah ban shukrong ban up nang do re nang do le ka ek ta ka ba ngi
kam pelik jengmut mata nang ni syamar kalong bangi kwa ban pentikna syapi upai ba ngi kum ki isi ke batmai ngin kmi bah ye project jong council bagi project jong council hi ka pisa jong council hi nang ni syakmat kan long nam daki ki ba pun mentoy council perlu balong jing ke kui ha ba de bat ka PIL ni ka public interest legislation dai ka bala ujor ka ni ka MSPCB la ni ka Meghalaya State Pollution Control Board dai ka jadi bat kan ni ka an ka ba tengku pat kini ki yeng ki jakate ki bala lesi ki bala jan ye kini ki road lani ki river bank no te kami kata ke jing ujor ba kini ki building lani ki project council lese kila atur palat syarut jong kini ki wa dai hang ni po dam kamba pietip ba kini ka jinging kalong kadon hang ni hajan dam sai te ka jingmi jong kini ka jing ujor na kini ka MSPCB kalong ba kini ki building ka ba council jongi kala te kila jan palat hang ni ka wa te nak kata kadau habaka lami kani ka jing complain kani ka jing ujor la pensange kani project yang council berhadu mentaru kadang sakut kumde bat kala sedang ban jor thai war kini building bala de sibul ki building le segi bala de kala jor thai biang imla shu ban ong ba kani ka building le segi kani ka project kanang ya sakmat marba la ngi kwa ban kini sakmat kani project ka jing lut ru kandang kham kata shu nomor ba kila abun kila jor thai kani ka building ka ba ngi ngila UI kumde ka bangila mi habang ngapet ya kani ka banta ka ba pensak teng yang council hakabe pa kani ka project ini jinging kalong ba habalami ka tu ka jing ujor na ka Meghalaya State Pollution Control Board na ka MSPCB mo te ngam shem la UI ka ka ba na yang council se kini ki snem ki ba adep ki le par kmi bini kani project rekla sakut khongreng ba kumni ai dei hunu snem bala adep hanu snem arhajar pusau nambakla Badakala juga kuat habakala sim hearing yang kena PIL bala ujora kena MSPCB. Kalau ayah ke judgement ada ke raikut banong ba kini ki building bala don lupa. Shua banbi ke tukaan banong ba ya kini ki project lan ki building ki ba hajan ko ruwa nginom sya syu mentai. Tenre kani ke project council kolong ba kalau awan shua banbi ke tukaan. Dai na kata kata kumut ba ke kut kalau ayah ke raikut ba kani ke project bala don ba kani ke building bala don ba kamla syu man khang re ai kinyat rangkat balki kendon ki baperking lese ki bangi ni haban sim re ka bang sulap kolong ba ka ba pens dia kolong ba lese ki snem bila adap ya kani ka project ka ba council ka pendu daki khatsau krur lese hakamang tengka ka ba khatsau krur na klem yu ba kendon kata ka jing budin lani ka jing simkia hak ba de ka project re ngi kum ka isi ka patmai barsen simti ka kam tai po council ka benengkong ka bangile kalong ba ngi kmi bina ki ba ka lesi kini ki isi bala dap kila le badi kini ki project ki basak teng lesi ki basakut pagga sim kya shisha ngono pi dai na kata kata hakani skiru ka bamta ngi wan hakani ka jaka ta ka mensim ko basukia na barba idon ka jing sukia ba ka pisa joka council lesi ka shusep kai nomor bigi ki project ki ba council hakani ki por kala dap kala the pisa kala bai tengka kala kim trekam dai na ta kata ngi idon hakani ka jaka banta ban kmi bina bat ngidon gaji kermen ban nang ni syak mat lesi in la ban le ya ka batam nam ta ka jing bahayong council